Ki don ki briew kiba ha ka jinglong jong ki ki pyrkhat ba ki don ïa ka jingstad, ka jingshemphang ne ka jingsngewthuh kaba kham bha ban ïa kiwei pat. Bad la ju shem ïa kum kine ki briew ba ki ju ong ba kim pdiang ïa ka jingïarap ne jingïasaid jong ka Maria Theisotti, jong ki riewkhuid bad ruh ïa ki kam phylla, lait noh tang ïa kito kiba la thoh ha ka ktien U Blei, bad kheiñ ïa kiwei pat ki kam phylla kum ki khana bieit na ka bynta ki briew kiba shisur shidur. U Phadar John Crasset u ong, ki briew kiba sniew bad sarong ki kloi ban rkhie beiñ ïa ki kam phylla kumba ki briew kiba bha ki kloi ban ngeit ïa ki. U la ong ruh ba kumba ka long kaba bieit ban shu ngeit lut khlem da kylli da pyrthew bad wad bniah ïa ka jingshisha, ka long ruh kaba bakla ban kyntait ïa ki kam phylla kiba la kyrshan da ki sakhi kiba skhem bad kiba riewblei. Ha kane ka video ka dei shaphang ka jingaiei ba ki briew ki la ïoh lyngba ka jingïarap jong ka Maria Theisotti. Uwei u samla uba wan na ka ïing ka sem kiba khraw, katba u dang don ha ka lieng ha duriaw, u la pynbyrngia ïa lade da kaba pule ïa kawei ka kot kaba sniew ha ryngkat ka jingpynleit jingmut kaba khraw. Uwei u phadar u la ong ïa u, hato phi don kaei kaei kaba phi lah ban ai ïa ka Maria Theisotti ka kmie jong ngi? Hooid, u la jubab. Bad u phadar u la ong pat, nga kwah ïa phi ba namar ka jingïeit ïa ka Maria Theisotti phin tar lyngkhot lyngkha ïa katu ka kot bad bret noh ïa ka sha duriaw. Shim kane phadar, u la ong uta u samla. Em, u phadar u la jubab. Nga kwah ba ma phi hi phin ai ïa kane ka jingtyrwa ha ka Maria. Bad uta u samla u la leh kumta. Bad ynda u la wan phai sha Genoa, kaba dei ka shnong trai jong u, ka Kmie U Blei ka Maria ka la pynrhem ïa ka dohnud jong u da ka jingïeit U Blei, haduh ba uta u samla u la ïeh ïa ka jinglong pyrthei bad leit kylla long u riewniam. Uwei u briew ha Germany u la leh ïa ka pop kaba khraw bad u la sngew lehraiñ ban phla ïa kata. Hynrei ha kawei pat ka liang um lah ban shah ïa ka jingsngewsih kaba u la sngew hapoh lajong, bad u la thmu ban leit kynthih noh ha ka wah. Hynrei ha ka khyllipmat kaba u thmu ban leh kumta, u la sangeh, u la jaw mat, u la duwai ïa U Blei ban map ïa u khlem da shim ïa ka sakramen jingphla pop. Ha kawei ka miet haba u dang ïohthiah, u la sngew ba don ba kyrsiew ïa u, bad u la ïohsngew ïa ka sur kaba ong, khie bad leit shim ïa ka sakramen jingphla pop. U la leit sha ka ïing mane, hynrei um shym la leh ïa ka jingphla pop jong u. U la ïohsngew kajuh ka sur ha ka miet kaba ar. Sa shisien pat u la leit biang sha ïing mane, hynrei hadien ba u la rung hapoh, u la ong ba u kham sngewbha ban ïap ban ïa kaba phla ïa kata ka pop. U la mut sa ban leit phai noh sha la ïing. Ha kaba ka la wan ha ka jingpyrkhat jong u ba un leit ban aiti noh ïa lade ha ka Maria Theisotti ha khmat ka dur jong ka kaba don hapoh ka ïing mane. Tang dem ruh um pat lap ban dem khohsiew ha khmat jong kata ka dur. Pynban u la shem ba ka jingkylla kaba khraw ka la wan hapoh jong u. U la ïeng mardor, u la khot ïa u phadar. Bad da kaba ïam sngewsih lyngba ka jingaiei kaba u la ïoh na ka Theisotti, u la phla ïa ka pop da ka dohnud kaba sngewsih shisha. Bad hadien kata u la ong ba u sngew ïa ka jingkmen bad jingsngewhun kaba kham khraw, wat ban ïa kaba lada u la ïoh ïa ka ksiar ha ka pyrthei baroh kawei. Ha ki video kiba hadien ngan sa shna shaphang ka sakramen jingphla pop, balei ki Katholik ki leit phla pop bad hangno ka don ha ka Baibl.